Kendiat sengi hadin baka sorkar jela kalapan bena ban penkendria Jakarta Rekam ya Superintendent of Police SP ke Southwest Khasi Hills uba ban Raplang Jerwa ya kaba ke kes yu mau kerwat kalapan pau ke jing persya ikni ke hukum jong ke sorkar jela. Haga khat riu trik no pra sa ka seng nyau trap youth council HYC mau kerwat kalami ban persya ya kani ke jing temu ke sorkar da ka ba kerpat ya ka kong Ida Shisha Nongrang Director General of Police ban penne yo ba ban Raplang Jerwa hamau kerwat ha ka kam ka ba ujubat. Hadin ke jing kendu bat ke DGP ha ke jing kren u Presiden jong ke seng uba walambor nong siet ulaong lada ke tanat polis ke penkan reakam menta ya USP jong ke Southwest Khasi Hills kan wan ra jing e shibu ni ke district namar ke jing don jong u menta tang kumba khatwei benai ulala banyele persya bun ba ki kam sniu Henry lada wan de ki wei kan long ke ba e namar ha pan sedang biang na du pasdang kumta kan shimpor banyele persya ek jing sniu ki bedon hakani ke district nalor ka tau loong na kaliang ka seng ka kentui ka sorkar ban penne shwai ke jing penkan ria Jakarta Rekam yau ba ban Raplang Jerwa ulai thu ba ka DGP kam shim la ai kanu ke jing kular halor kani ke jing kerpat jong ka seng Terima kasih nak makro SYC juga makro circle ka jing tu jong ke bangiwan angin kerpang kalau ba nak kementa jong ka jing yo jing tip jogi ya ka jing syak transfer no jong isa DSP sa lapo jong ka district jogi USP jong ka district jogi kalau kani ka benta yo snow ya ka jing pensengau jong ki pajba bat ka jing idon kam jong ki pajba ban penne pensa chua ya isa ya ESP jong ka district jongi apo jong ka Southwest Khasi district di dehelo kani kali benta bagi la kaladon ka jing kalajing jing ya kendu jongi haki department repair kum apo DC nak benta kani ka kam tinggi sotu ba ka ban ke ba layar sakmat jadi nak kata kadau ilawan ban mi sudan apo hangnya apo DGP ban yo ban kendu ba di madam namba ni yo ban penskau hai ya ke ba upai ba juga district penskau ba don kam ban pendek pensa shua ya isa ya ESP sa apo ka district nomor shibun ki kam ki berang sadin ki ba nakaleng jong i bat ki nong shong snong jong ka district ki yo ban sedang nak kebenta bat penwandur ya kabha kamiat bat ya ka shongsuk shong sengai apo jong ka district ki babun ki ba ni i ba ka jing don jong isor ni layo ya bat sedang ya kini ki benta bat kilong shisha ki pasai so bat ini ki jing seiso menta ki dang long tang marshitang kidang dai tang ka jing sedang tika kani kala pelong yu pajba ba ban sungo benut namar yu i bala da ka jing don jong i nila ban ya trekam nila ban ya rat dingkhong ini jing sneu bat ngidon kata ka jing kermen ba da ka jing ya trelang bat i ngin sala ya ka ban yo la se ban pendu pendam do ya kini ki kam sneu la ne ban wanra ya ka shongsuk shong sngai apo jong ka district jongi kadai kata ka benta ka bangi kuat banwan berkendu bat i madam ni apo office jong i kenang ba nakal yang jong i in yarap lam ban pensnguru haka sorkar ba lakumnu in penne pensa shwa ya i so apo jong ka district jong i ba in tre shwa hangtu kum i SP namar kumba ni tip mengiru ba kadang long in within very short period of time ba isa ilawan tang sisne menurut kampadan de kane kajing weng sendat yai ban kata kajing thu ban weng sendat yai ngisngo ba kamyahap nomor ba I lakum luru ai ba intreshwa lakum luru katum kapor ba de nrai mata ba ba weng sendat hakid ini ipor di balengkot kalong ke ba pensngo du jingkermen yangi apo jong district ba ini ki bang layo mas sedang nak kamta ka suk kasan yo la sengi ban kes dang pat da ka jingwan pat da iwe pat I officer kan la ban simpor nak kamta jongi ki pat ba po jong district te nakaleng jong imadam ila ong ba insa sim ya kamta katum ki ba nakaleng jong ila te ba dai bat kanika post jong ESP te tim sim ong ba im sim ai ka exact answer
kadrai kajubab ke ba tikenan rai iong ba insa le ya ke ba ila bane te ngilayo ru banyak keren ka bede ibat kene ki NTF anti narcotic force task force NTF ANTF te aga bede ibat kane ngila kar patro i madam ni i kata ka jinga seiso jo ka jing rekam jungi hapo district ka bede ibat drugs te Hendrai ngi syukwa ban tepat ba lakum kin nang penklan susu ya kenika bentak nang ba kasi wanrung ju blok support juga distrik jungi om tang ba un duna rai undu no sundan te ngi le kru obede bat kini ki infiltration ha ka ba ngi ui kini kisnem ki bala lek no ngi ui ka jing wanrung jungi khar bangla hapo juga distrik jungi bat kaladon ka jingjia ka ba kidon ki kes ki bala aja te bede kini bat kini di bentar wilayah banyak keren bat ni yo ya ka ni sengotu bana kalian jom i juga department ka donya kata ka bentar ka bat ki tresitom na ka bentar kan ye bang yo betek lakam ya ka jing ka infiltration ani ka jeng siap ki mender kamtam ki bang Bangladeshi na po ka border bangla kita ki bang wilayah ya keren bat ni madam ka support ka bentar